Kakerting jong aga day lavinia carnior, but nga siya nga sa apo maulay mats air. But nga dan ru ini ka jing pangkantay ka bang jutip kulum gam ka PCOD lene ka cis. Te ka por bang dan nga jing stam nga la shem jinjar ba liang ka kya. Te namar bang dan ini cis. Te ka poi banai ru jong aga kambiang shu. Te bunsin kum ka kantay ka tu ka jing poi banai ka day ban poi manu banai henry ha hanga marway pat kasi poi kumba laisin dan sausin chisnem te bat kata kampen bahare ka medjong kentay te kamju ru kani ka bali ka shathe ba te bunsin lada kani ka bali ka shajur kumtu kaso kumba long kumba poi banai kumtu rei hajing sha kam der ka poi banai ka dei hi ka tu bali bat ka jing smaru ka sma ba te nga dan ru kani ka jing sokhya ka met ka phat janga te bunsin nga shat talat bet ka men ngamju dakham khlain bahare kumju ngadan ru igani ka low BP te haringkat ka gastrik te nagadaw baga gastrik ka kamjur ka shat kiu shudu shakli te andar kala kiu ka gastrik shakli ka shat thalut ka kli barok ka wei te kidan ru kipor ba nga shat talat kan san kumtu bad lada kala asu kam kumtu nga shat kalan te bad lada nga tri kam kya ka ni ka jingsu na pedeng ki try ko ka shat kamjur ba te ting ka shat long sir kumtu ladang ya lenti lane ladang ra kia kumtu te kani try ko ka sir ka so kumbakan hap support henry ka wei nga so thu ka de na ka daw bang dan nurses te ka kata kalian te ka jingpang singkai ru ka shat dan man nagapor shat kata be singkai hadin kata ngala persang banwat jing sumar na sini setai ngala le cibun ki dokter henry nga so ba ka jing sumar anang la sumar tak sipor ka yaran henry hadin ka tu ka di por kala long biang kubju te ka poi banai ru kam biang hire tang hak tu por bang di dawai la dang di dawai kumut ka poi banai ka biang la dang di dawai re kumut kala long biang kubju te ba ka jing su jing tharu kadang dan bet hi te hadin kata ki dokter ru ki ong ba lada hidan ka di ka jing stam kamut ka piris jong piru kam kanum biang te nabar bangla le chibun ki dokter nga soba kam so yarap re ngala du jing kermen te hadin kata nga shem no pad yo ni sibok thon te lingba ke jing yarap jong ni sibok thon bad lingba ke jing pli la jong blai long ngala la ban sumar ikan ni ke jing pagabang dan bad menta long ngala kam klan long ke usis jong aru dan chu te bad ka piris jong aru ka lawan te hau banai ning kong por ba ngadi ning kong uni si bakthon te ngaso ba ngasngo ba kampat den jing harap number ba u ki dawai kan bat te bun sin ki kam sin por ban trekam te ning kong ong ba email jong ai ong ba lada pimsno yarap re bandi uni u si bakthon pila ban persang no pan shagawi long persang dok ban sim doi no na ki we pat ki dokter te ngong i ba ngandi shwa do ni number ba ngasuthu ba akpor bang shem ni si bakthon ban kadika jing yalam lenti jong blehi te akpor bang di uni ngaso ba kata jing su jing thar jong abar khoi long ka khamjur ban ya ka tu ka por ka bang asha chitam te min mir kam ju ya thia re namar ba kasu palat te din kumtu shi banai tam bangla di pat nga la suthu ba namar ba uni si bakthon ladangi dm u clear le ki jing pang bar khoi ki ba dan po jangi nadu menchwa te hadin ba shibnai tam bangla di pat nga so ba ukham yarap te nga continue bet bandi nga persang bet bandi nga ong ba long ngadan ka jinget ba lada ngadi uni long ngan ko te bat kaweiru gade ba ublei ai boringi ba ngin nget hu ka e galenti ka ba uple long kade na benta ka jing bahajungi te hadin kum to arbanai bangla di te kamer jonga kala pher bhashibun te ka jing khia jong kamer ru kala ja long kala kam sting hindia te ka jing tha jong ka kli ru kam dan chu te ka gastri kala kam duna bat ru ka jing pak singkai ru kam dan chu te ka jing pudung jong thli ru namar man ka por nga thli jonga u chet pudung bet ka chin tor bat ka chet pudung bet bat ka kam shem jinjar nga bangan bam jimba te long kam jum dan ka ta ka por ba si sien ru ba chin tor jonga kanum pudung te henry menta pat nga sokmen namar ba ka chin tor jonga bar kha kitu ki jing pedung ki jing mong bar kha po center kim dan shu te kumju ru ka jing talat kamer ru kam dan shu